U Myntri Rangbah Duh jong ka ri India u Narendra Modi mynta ka sngi u la plie paidbah ïa 18 tylli ki Pradhan Mantri Bharatiya Jan Aushadhi Kendra ha ki jaka sangeh rel kiba don ha kylleng ki jaka jong ka ri baroh kawei. Ka ïing bishar kaba ha khlieh duh jong ka ri India ka la rai ba ki bor pynïaid aiñ kim lah ban shim ïa ka kamram jong ki nongbishar ban rai ïa ka jingleh palat pud jong ki nongleh kam bymman da kaba leit pynpra ïa ki jingdon jingem jong ki. Ka jingïalang India Game Developer Conference kaba 16 ka la sdang ha nongbah Hyderabad ban pyni ïa ka roi ka par ha ki kam kiba ïadei bad ki jingïalehkai. Ka jingpynmih bording jong ka ri India ka la lah kiew stet naduh u bnai Risaw jong u snem ba la dep haduh u bnai Risaw mynta u snem. Ka khlur ïalehkai badminton jong ka ri India ka PV Sindhu ka la jam sha ka kylla kaba 16 ha ka jingïalehkai jong ki kynthei ba para marwei jong ka lympung Kumamoto Masters Japan Super 500 Tournament mynta ka sngi.